ki ong ki riu khammen shua badang de ka sin kong bang yo I ba ka suin meneng ka long hakani ka rukom bar ki ong menu ngim ju I ta mentangan plai phi hare beri bar kani beriyo ta ka the de ko border bangla chi the ti balai ba kani suin meneng ka long kumni phila ban pej menta jong ka di jong ka nyu tarik mentau benai opera tarik mentau benai manai khundai pej balai kani suin meneng ka long hakani ka rukom imla ban sung tho pak kata ki siliang de than jong jentia ta ka dum o am ni lei ka the de ka bangla chi the kani suin meneng hadu kani ka long ngim par ju I balai ka long kumni pej balai ka long kumni pej ngim ju I menu kathe de bangla kathe ka de sinong padu ka bayu inang ni but hi halendet jong sinong padu ka de ka Bangladesh pej balai ka long kumni philaban pej al aring ye kani ka video kumba 10 minute live ar sikan but ar minute ngan penkut no namar nga I bakani ka jing thaba jongane ka lele kala kham simpor adu mene adu benta to ar minute ngan penkut no ma kubli sibon sampai no po YouTube